ke Liengsuiñ Spice Jet Q400 ke bukit passenger na Delhi ban wan bu Shillong haka step joka khandai tere unok pra araja arpusau kala habban Hiar Khyndew no haka kat Liengsuiñ J Prakash Narayan International ke badan Patna nakadaw juga Jingthut haka windshield jong kate ke Liengsuiñ kat kum kita long kubor ke Jingtep ke bayo ka long baga nega Liengsuiñ Spice Jet ke ket kumah nyup san Ngut ki knowledge jinglan bat kade ban hap Hiar Khyndew ha umroi airport Shillong kum balapan baj hindrai na ke Jingthut no ke windshield jong kate ke Liengsuiñ ke bala suba baklaya lembo bat ki sim lahap ban pen Hiar Khyndew no ha ka kat Liengsuiñ ke Patna Katalong kubor kaya turu bakate ke Liengsuiñ kala Hiar Khyndew ha kapor pralai pu pra men stem bat klam na dan kenu ke jingpen men saw ne jingma yakinong le jinglan Haba pentip syakilat pathai kubor u director kakat Liengsuiñ Patna u Anchal Prakash ula pentip bayaki knowledge jinglet ke Spice Jet Q400 an sepenket biang Shillong da ka Liengsuiñ ke badai let Guwahati bat hadian kata sa Shillong ha ka janmiet jong ka khandai tari unok pra arajar pusau Habatien pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya